Nagabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro kinigilong ki khubor bam da kasngi. Katkum ki khubor ki blayo lum lay thu ba we upana ola bor ya ka khunruit jong u kabrang dan tang khalai snem karta kat hadu bakan dadap khat san snem karta. Laya thuru ba uni urunar hadu menta udang ya lat lut bat bagi pulit kempat la ban kem hadu menta. Katkum ka ejahar bala mudai da ka kemi jong katika kena syaki pulit kala keno ba upana olas dang mane ekane ka kampo jan nadu usnem arhajar arpho menba ka khun jongka kadang don khatlai snem karta. Henry ka khun kamnut satya banyathu ya ka kemi. Kalau ongru bah ka jing bomtip jongka ya ka an kala syuset tang haladi himarwe ya ka ega balajia ha ka khun jongka. Bar kala ong badaitat hadu ubnai jemang arhajar arpholai kala pentip ya ketika jingja syagi bahaying hasem jong ulok jongka bar ki bahaying hasem jong ukurim jongka kila ai jingmut ya ka banet mudui da ka ejahar syaki pulit jongka Nongstoin Women Police Station.